henne ka sengi ka bedeka arpu artarik ubnai November sinam arajar arpu lai I yakini ki paidbah Nagaland kila pelong ya ka jingle niam jongki hapo kata ke jela Nagaland bat kani ka pan iartat ya ka jingiatylli ki paidbah Nagaland ha ka bakilala thek ban khali tu we mau bakia daki hajar tan bat kini ki paidbah Nagaland kim siam ladan jingia I ha bakia dan ka jingiatylli bat kle tan me tu ma su saklia chu toilum ban thong ban sa jingin ma halor ka jingle niam jongki henne ka sengi